Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U Lat ka jylla ka 26 tarik u Rymphang 2025 u la pynmih ïa ka hukum ban pyntip ba ha ka 27 tarik u Rymphang 2025 ha ka por 11 baje mynstep kan don ka jingïalang pynthiah smai ïa baroh ki MDC kiba dang shu shah jied thymmai sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad ha ka sngi kaba bud pat, kata ha ka 28 tarik u Rymphang 2025, kan don sa ka election ban jied u chairman jong kine ki artylli council, bad ha kane kajuh ka sngi yn sa pynbud pat sa ka election ban jied u chief executive member ba thymmai jong ka council. U Lat u la bynshet ha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District bad ha u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ban pynbeit ïa kine ki kam.